Kublai pi baru kini gilong ki kubor bam da kasngi. Ka New Trap Youth Council HYC kaladawa na ka sorkar banweng shipori ka jingtungkam arpuwengot ki medical and health officers MNHO hadin baklalap ya ka jingbam ya hab ha ka jingpenken ya ka reservation policy jong gijala pensngo president ka HYC baroy ko pa syndrome shakilar pathai kubor. Karkum ka jingtho ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board MMSRB ha ka pratrik urisau na kini ki arfui tili ki post sau tili ki post khat khandai person la aisha ki khasi ba jantia khatwei tili ki post san phulai person shaki garu ar tili ki post khandai point san person shaka unreserved category but sau tili ki post khat khandai person shaki other scheduled tribe lani scheduled caste kani kat baong ka HYC kalong persya ya ka reservation policy Shia Jharkhandai spa nyopuwe. Kababu ya ka jingpen kala kumne Southpo person khasi bat jantia Southpo person garu bat arpo person others. U president ka HYC bat Roy Kupar Sundram uloong babun ki samla khasi bat jantia ki ba qualified kila sya kantan tang namar ka roster system ka balong persya ya ka policy. Ulo ongru bakila ai daka memorandum ha u commissioner ba secretary ka health department u Joram Beda pan pintre kambiang kat kum ka policy ka badai. Ka HYC ka dawaru ba ka sorkar ka ban pelong ya ka rukam thungkam ka basyai bat pin pau pat ba ya ka jing pin kala ba ka jing ai benta. Kumba ka policy ka bu khnang ba ka nong ka bahok bat ka badai ya baro ki jad pinri. Ta singi Wan Mani Kendo yo Commissioner and Secretary jong ka Health Department Dr. Joram Beda IAS halor ka result ya ka balapan mi lang ba ka recruitment board jong ka medical jong ka state about chairman de Commissioner and Secretary kumban chupan kan ma ha banai July jong mataw snam na kalyang jong ka recruitment board kilapan mi ya ka advertisement na kabanta ban tap kam ya ki doktor ki na manta ki post medical and health officer but ki post junior specialist katkum kani ka advertisement ki don kumba arpui tili ki post medical and health officer but sanpo southly ki post ki bayday bat ka junior specialist ti hadin ba mi ya ka result kani ka pratrik jong mataw banai abang ipet ya ka list ya ka balapan mi na ka office jong kani ka recruitment board ngilap ba na ki arpui tili ki post jong ki medical and health officer kumba khatwei ngut ki doktor lajit lani la thep ki bedi na kajat menteri garu but na ki khasi bajan tiapat ngilap bodon tang saungut ki bethep but na ka ada ST ki don saungut but na ka unreserved category ki don kuman rimut di ladangi ken ladangi pet ya reservation policy ka tongi ka boong bangi de banyo saupo arpo khatsan batsan tingi iba ki jongi ki yo tang sausit ki wei pat ki perlok jongi garu ki yo khatwei si jadi mengioi ya kanika jingmi ya result mentara sengi ngilawan banyak kenduk ya u commissioner and secretary jongka health department ban panjing syai bolong du chairman ya recruitment board ban panjing syai babalai na ki arpoi teli gisit ngi ni yo tang kumba south seat jadi mengilai keren but commissioner and secretary jongka health department Dr. Joram Beda ila ajing pensaya ni bahkan ni berofat kade namar kajing penterikan ya roster system nakaliang jo ke department kila pensaya bikila pen i yang i ki kot kisla kaba kaladon ke recruitment lani kajing thungkam hosnam arja arsa hakata kapur bathungkam hosnam arja arsa ki post ki shim lala ban thep lani kum ka reservation roster ki ong ba ki beriu nak ki post ki vacancy ki balat kum kani ka roster ki ong ba ka medical and health officer ki ban ka unreserved post ka ar ki khasi jantia ki de saw ki garu ki de khatwei but QST ki de saw komot arpui si dekat kum kani ka jing penmi ya ka result ka pratrik jong nu banai mentau banai ka de bitik kat kum ka roster system ya ka bana kaliang di jongki ki ong ba penteri kami ka roster nak ka jing detak jong ka personal department lembah ka DMHI abai de ba ka post junior specialist part ki babuni ki bayo orung hang ni ki de na nangi kemut khasi jantia ki don perangut ki unreserved ndriungut ki bawan na kajat ndriu jongi ki garu bat ki we ki ada SC bat ST kim don ndri katkum ka advertisement ki don kumba nyop tuli ki post tambah ya ka balala ban thep menta ka de tang lai pesan kemut ki babun ki post ki bom shimla la ban thep
but kawai ni kidaw kamtam ya ke post specialist kawai ni kidaw ba ka recruitment board kamla ban thap namar kini ki bawan hakmat do hakalis bun kim shimla join ya kan ya ki post but ki ka basosi kalong babun ni kini kide na kajat beri betom kini ki doktor ki bala pas ki specialist ki bala specialize ki babun ki ki kam ki jongkin re ba ki mi akalis nakmat do la dapat nulis iwe haduk hatlai haduk hat saw ki de na kajat beri jongi bakim tre pat ban join ya kata post ka ba kila syajit but kau ki babun na kiru ki de ki doktor ki bade ki bonded doktor ki baka sorkar ka phak ki bande kuliah re bososi kalong badala syajit pat ban serve ki government hospital kini beri kum kwa ban serve ti nakaliang jong kaseng habay de bakan ni ka jinglap ka jongi ngiwan ban pan jing sha nakaliang ka jongki ki ai kata ka jing sha ba ka ya kani lale ka kum roster rei ka e ka bangi ngi ong yo commissioner secretary kalong ba kadon ka jing penkela ka advertisement ko baki ki kot ladengi pet ya ka advertisement jong snam arja arsa ka reservation ya ki medical and health officer kadon la ka jong akaba katnu khasi jentia katnu garu kadon la ka jong aka reservation nam ta ka junior specialist ka don la ka jong kat nungut khasi jantia kat nungut garu kat nungut a reserve seat re ka ba ki penkela kan tan pat ha kani advertisement jong snam arda absan aka ba jaka banbu bandan kata sub categorization dan ka sub vacancy ya ki khasi jantia bat ya ki garu la syukan top lang haju but junior specialist but ka post jong medical and health officer ti ngi ba kani kawan ra kajing bom syai yang ngi kum ki pat ba bat yang ngi kum kaseng di kaba ngi la ekren ru bat ka bat u commissioner secretary da ka baong yu ba ki babun ki jongi ki doktor ki badai na ka mari ka jongi ki badai ru nak ki badon ya ka qualification ban chatung kum kita ki medical and health officer ki banamar bajing penteri kami ngani roster system tang sangut ki sajit ini hadin ki dang bun ba ki don ha tu apa tam ki doktor ki bala ele kani ki exam ban sajit kum ki medical and health officer dai namar ba ka roster system kim shim la bandrung ha ka put tinggi laong ya ka ya commissioner secretary kumu chairman jong ka recruitment board ba kidei ban pelong no ya ka examen tungkam hapo lai mana ha kini hi ki menaik ban sawan habo jong ban taus nam nang ba kini ki doktor ki bakwa sya ban tre ka kam ki bala sajien re namar ba pentri kam ya ka roster system kim sim lara ban rung ha ka kam ga jong ki kinyo lat ban tri kam ki ha ka jing keren ga jongi kata re ga jing percaya ka ban kaliang jong u chairman jong recruitment board ula ai bola pen i yang ki kot sla ya ka roster system ka mereka but ulah kular lo yang iba kan next recruitment cycle kan long no dia po jong taus nam nang bakini ki doktor ki badak wa ban tre ka kam kin yo alat ban rung la ne ban tre kum ki doktor ki PhD si ki jaka sumar da soka